Kat bagi sengi bat ki por kinang yai ter I kema kejing im kum ki Kristan ha kadang sla jong ka perthai kam don su kata jaka ka basingai la langi phai ha kino ki dong bat ki jaka ki ba pher jong ka perthai la kalong ha kari India ka jongi la kalong ha kari England ni la da kalong wat ha kari Amerika kari ka bala tip kum kari Kristan ha ka ba nyopo persen nak sispa ki nong song chnong jong ka ki dei Kristan Henry habang ia pai jing jia ki belajar kini ki kendiat sengi bat kendiat senam ke menta ngiu I bawat kari Amerika ke balong kari ke basingan tam ban mane lai lu ban pendon burom yo boleh Henry ha kini ki sengi bat ki por ke menta ngiu I ba ki don tang ki jing ma sudah kat sebab pai ngai skema barok da pring jong people yo tip bat yo sngo sepang ke jing syak set yap ke jong u Charlie Cakes u bolong wain ki Kristan basit raham ha bayang scam ka jingai pen bena ye kerteng ke jong Jesus Christ kumu tau no pen im jong ka perthai hi barok ko wei Henry menta sakane ko wei ke jing jia ka bakham sko serkai su kala jia ha ka ba mene ka step ka bahap ha ka porjan met ha kari Amerika ha ka ba ka wei ke ying mene jong ka balang u Jesus Christ of Latter Day kala sya ban her thma ha wei ubreu ba kerteng Thomas Jacob Sanford Mene ka step long bakat bagi para bangai kidang penlong yang kejing senglang une urunar lawan kensan daga kali ringkat ka rifle bat ulah siat dagi kuli sepok jong kata kejing mane hakaba kala penlong kejing linjar kejing ambreu ko bakrau mat hakaba sangut ki mensim bokodor kila du no ela ka jong kejing im bat ki babun kila mensau na kejing syak siat aki kuli kejong une urunar Am tangkat tahan rei hadin nang talo ang ba une urunar ulah senrek da kompanyang ye kadang yung mane bat aiding ye ka bat bakading kala bamlut khot ye kadang yung mane barok ko wei